kabentah kabakhatsan uta o police officer uba thamai uba wan hakajaka jong uta o officer uberim lostang bantakit yakta kis jong usambat kasafi uta o police officer ula yalam daki police arkali barkilej shaying jong usam marsen boy hayeng jong usam uta o police klem dapan bor urung hayeng jong usam mat uperta daki sur kibajam kibriu kibatan hakatakajaga ki yeng man petkai ka ai ka ba unu police unsale hakatagasngi uta upulis ukren daki ten ke besenyu bat umaham yok pa jong usam upulis ula ong yok pa jong usam lada mem tre ban tre rengkat bat ngi lada mem puri ya ke shisha ngan ongi me men sakendu ya ke jing ngatip ba me puri ya usam mat nang kapor sya kapor me yai ai kapor ya usam ba ya ka ki pulis ken sale ukpa jong usam ungu bat upan map na uta pulis bat uang sa hadu mentah ngimpat pen khen ya ka weru ka kendon an kumba pi ongi mangin le kum tangi le lara film shania ya ka jing ong jonga philap ang kali na tu police officer uberim ba ka ka ba ong yanga wangan le ya ka tangan le ngam chu pengkhen ngam chu pentam police ula ong yo pa jong sa lara me yo ya ka ka khubor shphang jong sam wanam klep ban ya thoingi ong ya kini kintin batu tau police officer ula pakhot yo suk bat yo rap atip ba mesia arngut madang keti rengkat ban penpet yo sam nakane kishno natip ba utu officer uberim klem takit pha yakne kis hendringan ong pi ba la fini to hok ngan pelai pi nakane kis lem kumta ngan penset ipi dah ka kondon an ba maphiru pitang ketilang hakaban kidnap yakane ka kenthei upa jong urap habo yo sngo yakane ka jingma ham jong uni police ula ong yo police kumne sa ki khon jong kim shem lale yakino gino ki jimbakla hendremaki da ki jimbakla ki kum ai pisa ya usam kaba usam upan na kini ka armut daga jing ong ba udon kam aa uni police officer habo yo sngo ya kini ka khubor na kupa jong urap ula kendit red na mar ka long kumba ukawang kai ya umau shaklau mat kan dei ban ha umrat uta police officer ula penrung ya kupa jong usuk bat urap hapo jong ka kali bat ula khang khardap ya ka jing hang jong ka kali bat hadin katokan poru kupa jong usuk bat urap kila mi na po jong ka kali uni police officer daga jing shalak ula thau ya kaput baru ong ya kupa jong usuk bat urap balara pikwa bagi khon jong pikin light naga jing sha set patok pihapan ai pisai nga hano shilak tengkah hakaba kini ki arngut daga basuk ki kloiban ai ya ki pisai ya uni police menta sajisin pat kani kis hadin san hendrup nai kala imbiang kibru haman laga wei pagawai ka thliwing kis tang biang ban ye thokana je phagu sambat ka safi bat hakum gani ka pot dan sakawai pat ka jingjia hapo jong kata ka snong jongki hakaba kele yo bat ya ka wei ka kanthei kabadan ka jingi dei bat wei pat ushan rang jong kata ka snong jongki persha jong ki bahayeng hasam jongki urang ba snong rangkat pat kita khot jong ka snong daga wei ka jumut kila rai ban penshitom ya kini ki khanna hakaba kila ai hukum ya ki bahayeng hasam jong ushan rang bat ki kanthei bakin te ki khon jong ki hapreng jong ka snong khnang bakan long kan nuksa nagmenta ki khon jong ki wei madon napreng jong ita ki rangba kila ong ba jin larang ile kumne ya usam bat ka safi thara ka snong jong kanam kandu ya kum ka de ka sngi urang ba snong ula pembena ha ka por ba ya usam bat ya ka safi ro onam pelak nagane ki jing penshitom mentahang ni hapo kala kataru kata ka jingkot ka jingkhia jong ka safiru kala nang tron katba nang mi ke singi por hatu kala bandai ka jing ai mentor jong ta ustad Henry ka safi pat hang ni klem na don kinu ki daw ka jua mai pat usam na kapor sya kapor bat kita ki dawai ki ba doktor ula ai bakan di kam di testasyo yaki usamro usngo si ya kani ka jingle jong ka safi pat nakapor shakapor upor syang man penasngo tho ya ka safi bat hagawe ka sngi usam lakhot ya ka safi bakan le check up Henry ka safi ka kernga ya kata ka jingkhot jong usam ulo ong ya ka safi ba pej menta la san banai phila armet kumta phidi ban pej bahaya ka majampi Henry ka safi ka dompen pan ya usam bat ka pan phai kani ka dei ka met jonga bat lanangan le kumnu kan ki khle mangahi menta pat hang ni ka safi kastang ban kan mau ya imei bat ya ipa jongka bat nagapor por ka yam habam yo isa menta kata kapor ka ba uta ustad ulabo na menta jong ta ikhon jong safi bakin habru kalakut Henry om shimla ja rum ya ka safi bat ka safi nakapor kaya dom ya usam kaya thu kenro ya usam habo yo ya kene ki jinglong ya kene ki jingle jong ka safi udap da jing kuslai bat nagapor ulei sayeng mane bandua ya ublei hang ne pat utau mama jong ka safi ula persyamban phone ya utau ustad Henry uni ustad ula pentikna ya mama jong ka safi
ba ikhon jong kasafi ila hamanda umama jong kasafi upan ya kasakhi nau ni ustad Henry uni ustad ule bon kam bat nagapor haba uni umama jong kasafi uyai phone ya uni ustad ula off sendon ya ka phone jong bat hang ne uni umama jong kasafi ula sngothu ba sajusin ula sha thok biang uni ukam ro ha ka be liang uyai wat shei wat ya kelat kelenti kumnoban wat ya kasafi yo ru ki khobor la shipang jong usam la shipang jong kasafi ne shipang jong umanu yo ya kanu ka khobor bat haga khadu uni umama jong kasafi bat uni ukam ki shushania ha uni pulis banle ya kata kakam uni pulis ru haga be kaliang nagapor shakbor ulai shakpa jong usam ban keliu hatu me yo khobor bat nagapor shakpor ujudhlia ya usuk bat ya urap Henry hadu mentah kimpat yo kanu ru ka khobor ba syae kini ki arngun kilanja mentah hang ni hapok Kolkata kat bahanang mi ki Singapore kata ka jingkot ka jingkhia jong ka safiru kanantroin bat ka kanantroin bat na kapor usam uya ong ya ka safi yang le hospital Henry ka safi pat kam jutre ban le hospital agawe ka si kat ba ka safi ka thia hajing thia jong ka usam ushong hajan jong ka safi kalau ong ya usam sam kini ki ek ibaro kidai ki jingle jonga dangam kwa ban phet bat mi hak tu sngi ke bamila persang ban pen sngo tho enga tharai ka ni ka sngi kanom jia balekin lakhai nga hasla jong na berthei dina mar ki jingle jongai bahadu kan ni ki bahaya nga sem jong phi bat ki bahaya nga sem jonga ki shun iwe sam mentangam kwa shu ban imasla jong na berthei ngam kwa shu ye phi ngam kwa shu ye ni khon i banga pun hak po jonga ngan lei phai no shing sam ngatip ba ime ipa ken samap yang bat ladaki map yang aro ngalak loy ban yap namarkan kini ki jing ki bangla thau hayeng hasab jongi ki bangla thau hapo kasnong jongi ka bainong jonga ka dei tang ka jing yap hi usam latomi ka safi balai safi pakren gumta phala beitne balai pakren gumta balai jayu phi kan san adukan ne hakum kani ka khlimat maphiru phidon kamenga bat mangaru nganton kamya phi bat hakum kani ke por balai phi wat daw yang akum ne khmi shwa ya ka men phi menta hadin mapila koj ngin saikran hadin pat bat le phi kwa enga mangan le bo ipi hasnong ngan le bo ipi hatu fi mundur bagasnong jongi kan pelai im yepi kan pelai im yanga kasafi kal ong yausa em sam an shim ya ka jingi khle shala jong ngan ong yi orang basnong ngan ong yi ki bru jong asnong ngan ong yi perthai paro ka we pakani paro ka dei ka jingle jonga de mangahi bapan bor yo usam bangin phet na yi kini ki ek ibaro ki long ki jingle jonga om ki jingle jong usam an so ongi ki kumta petip mentah ki bru hapo jong snong jongi paro ki wad yanga om ya phi bat laki yo yanga kini ki baro kin sajalo bat ka safi ka dem hashadam jong usam pat ka kutup ya usam pat ka yam arta da ka por bat hadin jong ni usam ula persyang ban persngot ho ya ka safi ka don kam ban khmi yi khon janga badan hapo ka kapo janga bat haga bakhadu ka safi ru kala tre ban likendo ya doktor indah kila kendo ya doktor usam ulayat ho ya doktor ya ki jingle jonga safi paro bat doktor ru ula persyang man pensngot ho ya ka safi hakum gani ka stage jong ka jing armet jong ka kenthe kadiban pej bah ya ka jumut ka jing prakhat jong ka kam dei ban depress kam dei ban strain ya ka jumut ka jing prakhat jong ka namar lada ka prakhat than lada ka pressure than labang khata ya ka jing im jong ikhon ibakadang pun mentah lada pimpat pengkhrai dari ban armet te balikin pikwa ban armet duk itu por mentala Henry benai pilap punya ni khon ngan ongi pi bal rafi stress pelat kan sadon ka jingma ye khon jong pi kani ka por Henry bar henyup nai kalong ka por ka ba ma bha nak pada jong kin thei kim di ban bam kulmar kim di ban di kulmar kim di ban stress kulmar kasafi kala pla ya doktor ata ka por ngarong am tip ke doktor bali ki jumur ki jum berkhar ki besniu ki wan hanga hateng-hateng kwa ban penyap ya usama kwa ban penyap lade ringan ki thoi pi doktor ngam don jumur kum kita Henry ki shuan hi hapo ka jumur ki jing berkhat jonga baru doktor lapun phai ata ka por kani kalong normal hi kalong ka symptom jong ka nervous breakdown ka ik badan kami pi ban le kalong ban penduna ya ka jing berkhat jong pi penduna ya ka jing stress jong pi namar da pim penduna ya ka jing stress jong pi ikhon jong pi in sayap bat ngan ongi pi balada ikhon jong pi in yap pinam la ban map daladi dal leleru doktor ula phai jo sama ta por sam hadu kan uganta shis ngi pitre hatu fijulam kai ya ka safi syae de fijulam ya ka safi hang ni apo Kolkata usam lapan phai ta por MP doktor ngamda don por than bandon rangkat bat ka safi yik namar ngam bon kam than hapo coaching center
doktor ulapan bahai biang. Sam wadam lek kumta pidi bandon rengkat bat Safi. Ngana jumut ipi ba mentak tiyo shim cuti baro tiyo. Yalam kaya Safi. Yalam kaya Safi hapo Victoria. Yalam kaya hapo beach. Taki don bon ba ki jaka. Papin lek Shanghai hani hapo Kolkata. Hateng-hateng mede man yalam kaya hapo iyo ban shopping. Bamja sedukan. Markum ni suki pesuki kata ka jemut ke jemberkat ke pasnyukan ja. Nampo ke jemut jong Safi. Kumne kan don biang kata ka healthy relationship apeng jompi. Usamru ula kular ya doktor kata porba unshim cuti baro sitayo mentak tiyo bar unyelam kai ya Safi. Enda kila poe yang Safi kala pan map na usam. Usam ulo ong ya Safi pimdon kamban pan map nga namar ngam judomi phi menu menuru. Usam ulo ong ya Safi. Itip Safi ngam judomi phi menu menuru. Henry ngasu perkhat nak menta jompi. Menta uni upulis ubadiban pej ya kena kies jom usam. Udon satang kewe kalat. Berkata kalong ban penkut sendonnya ke kes. Bat ban penbena bau usam ula obskon ula pet. Kumta uni polis ula thok ya ka apil syeng bishar. Ban penbena bau usam ula obskon. Kayeng bisharu kala pediang ya kan kejing thok jong uni polis officer. Bat kala ajing thok sya kashnong bat ya ki bahayang hasam jong usam. Ba larakim la ban penwan ra ya usam hapo lai posngi. Kakut kan sa penbena ya ka kerteng jong usam. Kum ke kerteng jong uwe na kinong lek kam senu bakarau. Atkan isu sendon da kawaran ha ke kerteng jong. Uhen men jong usam marsen yo ya kan notice na kaliang jong ke ying bishar. Wud ulai ban mare sya utau police officer ubarim. Une police officer ula ong yo hen men jong usam. Ngaru ngalayo iken ya kan notice. Menta setang kewe kalat kadon. Bakata kalong ba usam un IT daladehi hakamat jong ke ying bishar. Barkan ong pi badada usam trek ban IT hakamat jong kiying bishar hapo lai posngi usam un sakenduk jinge bat dada usam uan ban pendam nade hadin jong ni kapor baka kod kalabo un sakenduk si bon ke jinge bat unum yo bel hadut lai sau banai uhen men jong usam lapan bai tang bahasa kumno kengin phakatin ja usam ngintip si udon police officer ulapan bai kadentang kewe kalat ujoni uperlok jong usam dima u kenyi uba ai khubor hapo thanat baka Safi kala armet. Kumta nganon ban ong pi bau Joni udon ke khubor ke bapaka basya usam bat ka Safi kidon. Badetang lengba jong uhikin mapilawan ai khubor sya usam. Persagawero Joni dei uberiukai. Udon bahaga ling bat ki beriu ki bahe. Bat ki pulis ki bahe. Bat ki pulis kinam laban le ARM persya ya Joni. Pun pahab yang uhan men jong usam. Sa sebab menta usam uyo ya kena khubor bat daladihi uwan ban IT hakamat jong ke ying bishar. Atau udang lak ni eman yo bil. Police officer ulapan bai. Lara mesngap ya ke jing ong jenga tang hapo sigenta ngan ai bil yo usam. Bat ngan laban pengkut ya ke nikis tang hapo sitayo. Ke ai pitan kam kalong ke pisah kandiat nak menta jong bildar ba persyayu kandiat nak menta jong ujoj. Bat kebadan kam ya ke kenthe bakan wan hajir hapo jong ke ying bishar bat maka daladihi kan pla hapo jong ke ying bishar. Bat lada ka kenthe ke ying nakaliang jong usenrang berkayat persya yaki bahayeng hasam jengka ka kot kan semap ya usenrang. Henry hak wepat kaliang lada ka leit persya ya usenrang kan leit nakaliang jong ki bahayeng hasam jengka usenrang te unsa set patok. Uhen men jong usam ulapan pahaya polis. Ngatengah ngej baka Safi kan ton tengkar parusam. Syubu mendapat uni umama jong ka Safi bat uni ukam kin penbampi sama ki ya ka kot. Hata pot pat jayu polis ulapan pahai. Kinam lak ban le ARM. Kila ban set patok eka hisngi arsngi hapo jong komensel Henry kim lak ban yai persya ya ka kentei. Namar kanton ke human rights nagaliang jong kani ka kentei. Don hok ban yada yala ujong ulok jongka. Bersagawayan ong pi bangin di bang keloy mengikeng ban ai pisah shwa ya upildar bat ya ujoj. Hen man jong usam ulapan pai. Tosa mentakas ngi ngan kendo ya ujoni. Bapitip sa setang hapihi ngadon ka jengkermen ka bakado. Pi wat kuslai sa ya kepisah ngan pembiang lut barokhat kat kebapi ong. Uong ya ginigintin bat umi nakata kajaka. Uhen menjong usam hadin jong kani ulit mengkendu ya ujoni. Ujoni habau yo iya uni uhen menjong usam uladap tak jingting. Henry habau uhen menjong usam ukundu ya ujoni uyo tholut yo uya ki iki baro ki balajia. Bat ka egalat bakin like nakita ki jinge. Henry hakabastang uni ujoni ru uong ya uhen menjong usam. Pama uru umtip sya usam pat ka Safi kidon. Henry uhen menjong usam uloong ya ujoni. Bakin iki iki baro ki bangalek kilong ban yerap ya usam. Om namar bangasyon ya usam Henry namar ba
kuat ban yirap ya usam ka kuat ban pelaj ya usam bat ya ka Safi ujoni ulapun pai u henmen jong usam page ni ba kad kitu ki kam ki pa uni polis ulale kad kitu ki pisah ki pa ulabam hato fidan la man chania ya kumuni ubriu uni uju u polis bala syo yo pa jompi uni uju u polis bale ya ka kam ka bas new persya ya ka lili uni uju u polis uba kloy ban thok ya umama jong ka Safi bat ya ukam tang nak banta jong ka pisah hato fidan la ban chania kumuni u polis henmen jong usam page ni ba joni ngiru gim don lat shuda ki wei baka kot kalapan benah ya ka kerteng jong usam kum u kerteng jong u abskon akius hadin nang tapar kalong ka ba Asia bangin pelat ya usam nang keti jong kot pada usam bat ka Safi dala dehi ki IT kamat jong yang bishar bat kin pla dala de baki iwe ya iwe ka Safi kan pla hakmat jong yang bishar pamaka kam de shu khat hendrus nam karta hendri kala de arpu hendrus nam karta kini ki sungki kan kutno kumto ujoni ulapun payu henmen jong sama tapor toba an persyamban ai ya kadang khobor jong pi usam bat hakatak por u henmen jong usam ulo ai ya ka phone number jong hau pa joni bat u ang hau bala da yo ya ka nugo nugo khobor sepang jong usam sngo bhaban phone hakne ka number ujoni ulo ong yo henmen jong usam hoi an persyamban kontak yo usam kalaban bam katoka nisngi tangba ladang ayo ya kinu kinu khobor sepang jong usam bat ka Safi ngan ya thoi pi wanam khosla ya kata bat hadin jong ni u henmen jong usam ulami na yeng jong ujoni ru ban pentik na ikane ke jing ong jong u henmen jong usam ula persyang ban kol ya ki polis ki badai ki perlo jong ula persyang ban yo ya ka jing tip lagi katu kat ni ki pledar ki badai ki perlo jong ki ba ula ban syania pat magiru da ka we ka jimut ki ong ba shisen maka kot ke lapan bena ya ka kerteng jong usam kum ko abskon akius kalau ka ba Asia usam pon laj naga keti jong kot Henry lalaki wan dalade hiban IT hakamat jong yang bishar kila ban laj bat hakata ka ju ka janmit ujoni ula phone usam bat ulayat holu diu yaki e baro ulayat hui u ba henmen jong ula kendo ya utau polis ubarim kumnu ula ban laj naga jing syaset usam ula ong ya ujoni hakata por pechini ba joni u henmen jong am ulong uba lulu shisha umpat ju kendo yaki polis umpat ju kendo yaki jing bishar menuru em haga jing em jong bat ngatip u bayanga ulaban IT yalaka jong ka jing im jong nak menta jonga hendringan ongi phi ba joni kalong ka bama bhayangi bangan chania hau henmen jonga namar ba ulong ubalului kinu ru gibru kilaban pembeju joni ulaban phaya usam pi waram khuslai ya kata ki eki baro nara kamlong kumta kumbayet hu henmen jong pi undon pildar jonga uban ying rangkat bat pi waram khuslai ya kata ani sam kat kani ka jing ka ba phi le persha ini pat jing barit pat hatu pimla semen le persya ka pila le persya yo thlen sayo khlale fiting la yu usam lapun phayo joni kata kapor MP joni pek menta stang ship na shiteng ilok janga in sakha hi khon tukum takat kum ka jing prakhat janga bahadin balak hai khon kalong ka basuk yangi bangin lek pendem hakamat jong ying bishar mar uni mama jong ka Safi bar ukamro kimde kibru bakai kila ban wat ki we pat kilat klenti ban penset yanga ta ba joni ngamno ban IP ka rai hak dak ujoni lapun phaya kata por amalesam perkhat bhaya kane pidan don sa shibnai man perkhat menta perkhat bhajai ba hadinanta sa ai ga jingrai jong phianga usam lapun phaya joni hoj ba joni kani ka kam ka de ka jing im jonga pat ka Safi ngatip bo mama jong ka Safi pat ukam ken sawat da kwe pat kilat klenti bat ladang asya sat manga bat lade jia ru yanga ka Safi kamla ban sya kala ban shim da kwe pat ke jingrai ujoni lapun phaya usam tosam wanum khuslai kata raja yapi ngan garanti pi bangan pej manga ya ka Safi bat hadin bapila light loit nage jinge pensa kendo biangken hang ni patu uta police officer ubat thamai la persyang man wat daki we bar kelat kelenji kum nomat kem yo kupa jong usam uni police officer umama jong ka Safi bat ukam kila pelong ya ke meeting persya kum nomat kem yo kupa jong usam uni pat uhemen jong usam udap da ka jeng kelmar yano sengap laun sengap ya ka jengkren jong utau police officer uborem hatu uni police officer uborem da shisha ukwa ban hirap yo usam pat ka Safi ya kata ingin saya pi hagi pipat ki benda